puli ki rai ki biade ba bha ka miat jongki khna puli ki nom hikai ba ki bor penyat school bar kala rai ban pha ignesia ka sarkar MDA ling ba ka tanat puli puthi naga banta ka jing bishar nya ba jing shim kya ya gini ki rai la priang ha ka jing yalang jongki trai ba ki bor penyat school ka bla long hakasi national darbar hall mau khar shillong ha ka pratrik unailar arhajar afnriu hapo ka jing yalam jong president ka MSWDACB babu HM Marbinyang ha ba kranch kila pathai ku bor hadin ka jing yalang ubabu Marbinyang ulong ba ka association ka lai kransani halor ka jing e ki ba ki school ki kendu but halor ka Meghalaya School Performance Grading Index MSPGI kabla penmi bai ba dangshen da katna puli puthi ulong ba ka jing thmu jong ka MSPGI ka long ban pelong ki school ba kintip ika kadan jong ki ya ki benta ki bakila le bha batu ki benta ki badang don kam ban pen bha Andrei ka association ka sngo bala da kwa ban kinti wi ka kadan jong ka puli puthi ha Meghalaya ka sarkar ka deiru ban pen bet ki ching e ki baki school baki no hi kai ki le kendu mentala bonsnen ka MSWDACB kala kentu ka sarkar jila khamtam ni ka tanat puli puthi bakan shimkhya ban pen bet ki ching e jong ki school ha ka leng ka jila khamtam hari khasi bat jantia ubabu Marbinyang ula pentip ru bagi tribe bagi bor penyat school kila aipor shimnai ya ke sarkar ban penbet ya ke jingya kendo bat umtri rang ba ke jelau Dr. Conrad K. Sangma kenang bagi nak ban rak mar khmat ike jing e bagi jing dawa jongki kat kum ka association wala ke sarkar kla shim ike sinjang ban penbhai puli puthi henry dang don shibun ki jing duna ha ki school nadu ki jing tei ki tiar jing hikai kinong hikai bakila jing rap pisah ka association ka nget begini ki jingduna ka deiru napdeng ki dau ki bakta e ka jingla jong ka Meghalaya ban ki shaphang ha ka performance grading index PGI kimat ki baka association ka kwa ka sarkar ban chimkya ka wini kimat pa kongsan ka de ka jingdawa ban pinyo grant in aid ki secondary but higher secondary school secondary no ka jingdawa ya ka grant in aid ka baka sarkar mata kumba palat apsa opsan sistem ka alam asyu ka dulu ka jingrap ikini di pilayo iru kalau ada kerja keren sembut menteri tampak Pak Presuk Song hak sauterik ni peraibasan hak jindar lang itu komisioner sekretari nak kaleng jung I ila ong baka sarkar kan sim kiai ka dikamat kan sende ka berankam ada amla bande si sende ru andre ka piece wise kata ka dikamat niko kamat ka baar ka tei na ka benta ka jing kwa jing shai jung pilih school SSA ki bakhlam IT ya sarkar ngamar ba kumba kalong kini ki school ki bakhlam IT oi mentaki yo ya kaju ka tulap kumba yo ni noi kai ayu tendai ka jing thumkam na ni shahmat kamsai but ya kini ki school itu hakanu ka kategori ni hakanu ka kerdan tu ka jing itu kumba ki dan ki athok ki deficit tatarma namar ba lada ka government ka ong ban num itu isu ya ki SSA school ban ma sna ka wai kum ki government school dika jingli meta bra kalong yakini kiwai yakini bakhlam IT pin itu umki ai dika dogrim jo kajing dawa jo ka asen kalong ban streamline dan ban penduna yakini ki categories kini ki jing itu yaki school ban tip ki government aided school ya baro la kalong ki athok ki deficit lani ki SSA kata kadika nongrip kamat kabalai kadai na penta ban baha ban peklan yaki school jo na du pre primary khamtam ka lower primary bro koi pitip hi kidantang sarkar ka support tang arut tulap ikinoi kai kadba kaneka kerdan jong ka LP panang bun ki kelas mensua kadantang hadu kelas 3 hadin kelas 4 menta kelas 5 kadba ki kelas kila nang kil kadba ki noi kai pede ki sa kumju te kani ru kade koi ka benta ka wangidan kam ban ya phai kat kum ke NEP ka keren da ka benta ke ni ka ji pengklan ya ka ni ka foundational level te kamat ka basau pada ka de na ka benta kini ki long hikai ki ba la le ya ka DLF na ka NIS kumba dan kini ni rumah ki ba hada menta ki kelampat yo ya ka original maksud na certificate dan naki ki ba la ya yo andrei ki yo kawai ka maksud ka ba biang kawai ka pambiang dikum kita mo kini ki anomalies ki repair ki jinsa ai absent bon naki ki laya yo ya ka biang dai ki tang don sa komba laispa akan ka jela ai jongi ki pampat yo tina benda ka kamat ru ila ai tho bat ila insa address menta sepo ka ministry
bahkan tukular lem nak level jongka di sekoi pede kadai nak kapenta kini kino hikai ki mampat yo e ka training la kalau ka DLS nak kapiat ni kerpat ek sarkar bahkan tie up bat ka ignu nade kino kino kenapa pela yang sahisin la kalau kini kino hikai ki bakhlam pas sakini ki training ki baladap juga DLS lade ki bakhlam pat yo la pandai nak kidu ki daw ba per di kani ka wai ru kadai ka wakta lang ka PGI le dang ya phai nama kajing assessment tai kino hikai ki baladap ya ka training ba padap ta ru ya ka PGI ka score mo de nata nidan ru kini ki issue ke biadai bat kini ki common issue bang yong ki bang lapa memorandum sa central government ki badai ka PM portion nanta ka uniform grant ki khana baro bat ka deka school grant ni ka veterans grant ki school baro dengan batai detail le ka tanya se kena hadir balami na ka meeting ben belada usia bukot ini deka main ka ba konsat ne ka bang ya raya ka meeting ka long ni halor kini kimat baro ka bang lapa syaka sarkar teknika ba chief minister un khotno ya ka meeting bat ka asyat harangkat ke jing lang jong education minister kunjuruk sebut menteri ramba ba plus chon kaptam nabar ba ba i la don ha tu ka jing khot ka ba hakmat ba teknika ba lak lu kumno ka meeting ka bu por shwa jong kaneka di sesde nabar kum makalong porok sikata hadu mentahi ka asen jongi kalong kay trelang ba sarkar nawangi sotu mo de ikwa ba bansol lagi isu ya gino tang da kajing ya keran apa kami jong kajing ya keran sarkar de kini ki isu ki bangila ju address na dun muslim beladap ki bangila pesutu dut ya ka sarkar ka kajing ba kajing angnur ke jongi de banta pat la de kapor ka ba ila ban ong ba ka asian kampansi batim ya karai ka ba kham teng e kata kalong ba ila bu la kapor ya chief minister dan khot ya ka meeting bat ka asyat hapo katisde bat lada kata kajing terwa jongi kam urlap ka asyat kambanse ban sim daki wei bat gilat kiliti ban bode ka sakar kan lane wat pageni wenno ya kajing trelang bat ka sarkar ka bagi ju ai bar sikata de kata ki de karai ka san ju de meeting sas mata jong ka government haro kan ka PGI nai ngiyo iba ka balik ahyar idon katukan ni kitao tiba kahapan hiar hajala jongi ka sarkar ka itu ya ki school la ka jong LP la ka jong UP la ka jong secondary la ka jong high secondary la ka jong ka babu tak ka ka school la idon saupli ki school na ta kadau ka jing ong ba kibon teli ki school la ka jala jongi mi khasawa jartam dei hakidi ki snam bagla march ya ki katukan ni ki school yu iba kala ahyar ka number la poisa khat we jar saus pa la kulai tiende ki dang don chu shu bre ki school ki bakhlam 4 march dia ka daw tip ndai ka misau thu abang ya keren bat ki nok trai jong ka education ki ong ba namar ba ka SS ka UP kala bandai ki SSA ka LP kala bandai ki SSA to ndai ka secondary kala bandai ka private ka higher secondary la bandai ka private ladi kala bandai ki ad hoc abda kempat la te bania penwan hajo namar ki sim ya kata ka jing yo kran te hinsha kam song ni ha tak na ka daw jong ka tai of brand NTS ban phia no ya ka school bi ne ta ka daw long ni ai jing bot hi sarkar ba la kum no de ban march no ban yo tang bo yu dai school hoi ka katang jong ka school khnang ba ka infrastructure kan khap kiyo nabar na ki 1000 points dai sans pa apply ka ket tang ha ka infrastructure di balik OIP ba ka jing don bun tili ki school ha ka jo ka school ta kalong kum ni sibo menta nak si spa points jong katika infrastructure la sekala pandai ke library di menta hakisau tli la ban long mama arsan bersandai di ndai menta la da light tli kim dan kadan tangka we ka section kamat yo ka score yo tang kanu yo tang nyepusan bisa tu kata kabamot ba ki school kinum la ban peti bakidon ya kanika library habaro ki section nabar share lang tay kato lakadai ka toilet lakadai kanu
Te na taka daw long kadir kadika bakta bai ki PGI sakawai pede ka jing ignore jong ka sarkar. Ya kini ki school bandai jong ka sarkar. Ka mentak mapioi ka ai kini ki new building ke sanction be tang government school be. Taki yapan lang giwe ke mai. Hendai ki kilat pat. Ba lada kini ki school ki ba penya de kiwe ru ki syakta barok kawai ka PGI ka syakta lah. Nabar ya ka asas lale ya ki school barok. Hendai tangi kita ki government school. Ya kan number of student ki hapan sim barok ki school. Sam ta khen ki private ne ki ayu. Dan fi khen ya number of teachers fi sim barok. Te dena kan ka daw kan ba ka sarkar kamla ban kentai ban omang ngim dei ban de ai ya ki school ba penya de ki mission la de ki kan huam ba per. Te ban kramanan ra ya ki jingkiu ran kaman le phalang ya barok. Te na fi kawai nga suspect kalong kan ni. Ngapek ba kidan ki government school ki bala piang tu de ka sarkar ka syu ai tu. Nabar haki government school imat ka sarkar ka ki namu cepat cumi ki hamdan bor ban le ai yang to. Te kawai ru ban pelat pan ya yo trekam kontrak ki bidol jok. Namala da ai pada sikini ki bai le se mio ai. Te kata ro kala ban de koi ka daw kai ka ba pelong ba nga i ba hakaju ka school ka bala don ka to building ba bi ton ka bi syu sia ai. Apa khadu kalau takum baru. Tapi kelam don jimetoy iru em. Te ka sarkar ka de ban penya manta yi ginu ki school di baran kam ban ketiu hakaliang e pasak syoro ka de ban ai. Te pila ban. Kalau kini ki school snayap lain ta ki school. Ni kumbakalong na ko kapor sim kapor ni juang. Ka kalong pi sarkar bakan ai da. Ni ngi ong balai fitiang ba fin khang no ai ki. Ra no itu nai kai sawe. Balai fi sei kata daw te ka pedi ba fi yuat ran fit. Ba fin bat ya taka kam te. Nawa balai ba fi wan sa ya kata daw. Ngingim juga ban ya so ya kata daw. Nawa kadika kam lam ju fi ba fin khang no ai taka school ga bondur khana. Ndai tang na ka banda jing ki ber bitong sok beduk ya baro. Ka jing thung noi kai i ai daw na kata. Telat ban thung noi kai ki school kadan ka school ka badan ru fomot ki khana ko ka class. Ki badan palat sauspa ngot kim yo ban thung noi kai sarkar ai daw sa nam ta kitai. Te balai fi kwa ban buri ya ke sisa ya kata ndai ka kadai ka nongrim ka bab yang sarkar ka makala keren ba sikata bat khang si bat khang ting yo khang ko pikiran ka tum ka NEP ka thumu hang tai ba ka puli thi kapde ban chulong kum ka de ka system ka para adap ba khna amdra adap hadu bi er untip treyo bat klamla ban petibet ane pen pas ya u hakalenti ka badai atum ka sap ka jung ba un tre ba un em ta te kane ka jing thu jong NEP ka long ban ai la ke khna ban ba un pule dekat ka sap ka ba dan te kane ka jing pen bha ji pu khlang oi fi ka la dai na du no pot na du ka foundational level te ngidan kam ka manpower ngidan kam ke noi ka gi ba bet la ta gya pen rekam kita ki skill ba fer sibu nuksan on ada pi auto ka jala jungi ka ba i ba ka music hantar pi dan kap ki beliau la fi ong spang tourism ada pi mo pen introduce kita ki lan ba fer pi dan kap me ki na ka gi ba bet antar te tang ya kan ni ka baladan ru nga i ka sem ji that tang ita i ding terwa jong ka asian ka ba auto ya ai no ka isu apo LP na ma patang arngot ka skol kambiang re kimla ban le tenga i sem ji ba ka sarkar jongi ba kan la ban tare ya kani ka kam kai nga tharai la rakiwe ki state paper la ya sakhmat halo ka implementation ya ka NEP wala ka sarkar jala nga kan mau sa ki kran chief minister atau ka po ko kan de ki jala ka banin ko putri kam ka NEP denga i ba ka salong ka bahadu tu tangi na marka tiga ipok ini kita ngim labat ong bangin ong baki de ki bisnis nama ki don sibon ndek etang ka sarkar ndek ki sibat ki penni deka syong pada hau kena hi ba unang mapiran ka meka de kino hi kai pat ka school hi kama kai yang la ka chong ka nong kai kumbade ban kai dibut ya ka syllabus ka bade mo ngim da ship ya kata kum ka balong konsat re kena pat de ha ba wat ka jingerap ula ban wat ani da tai pi kata te kam de ten re ka ba konsat ka de bade ba la dangi la ban petri kam ba oi pi benta ba ukhna un puli ka ai ka ba mau sutu teh ya ka ai ka mau sutu bo dan kasat kata kata au kami ang ta